กันนี้กะเดยกะปาดกะบะพระจองกะจิงอะทุคันนาชะพังกะจิงดกอูเอ็ดวินฮาบาอุลาโยอียากะกมีจองกะจูดีอุลากันเด็ดบาดอุลาอองยากะพิดอนกำอายุไหมกะกมีจองกะจูดีกะละอองวัดจุเลอักเบียดเอ็ดวินงาลยอสเงาลดกะเอกะบาเพียกรันบัดอีปาจองพีอูเอ็ดวินอุลาอองงำสูทูกะเอพิยอสเงานางากะกมีจองกะจูดีกะละอองเบียงพิเดอุคุณบัดดกกุมโนเอ็ดวินพิอักปาดกุมบาพิเดอุคุณรุสปากะกมีจองกะจูดีกะละอองเบียงเอ็ดวินพิมอีจะกะคุณจงาพิชุกวะบันเลกายกางำชะบาพินเป็นลองคิวจักกายกะคุณจงาอูเอ็ดวินอุละอองเมยพิลาบักลางะอีชิชายกะคุณจงพีสูทุลัมจะเมยงางันบะตายพีกะกมีจองกะจูดีกะลาบิตาร์ปาลัดยะอูบาดกะละอองสงับจารตกะชันตุรบะทอกจงพีบาดงะติบลุดกะจิงลองจงพีกะดุรขมัดจงพีกะลาบะตายชายงากะกมีจองกะจูดีกะละอองงำชะบะกะคุณจงงากันยะทอบัดพีอูริวชุกอร์อุบะกวะตังยะกะสปาอูเอดวินอุละอองบะเลยเมยพิดอมกันในกัดแน่ฮอดกะเดกะบะชิชางำเอียดยะกะคุณจงพีงะกวะตังยะกะสปาจงกาอูเอดวินอุละอองเบียงเฮนไรพินนำละบันเลเอเมยนามารกะคุณจงพีกะเอียดยังาบาดงันยะทอตังบัดกากะกมีจองกะจูดีกะละอาชิทาเปอูเอดวินนามารกะลาปิตาร์ยะกะจิงมดจงอูเอดวินอุละสเงาดอมนามารบะกะกมีจงกะจูดีกะละอายิอูชิทาบาดอุละอองยะกาพีหาบันซิวยะกะเนกะจิงเลจงพีกะกองเมรีกะละอองกะจูดีกะเดกะคุณจงงางันยะราเปละกะจองกะคุณบาดกะเดบันเกียรโนยะพีกะกองเมรีกะละอองเบียงวัดจวนพันทุดยะกะเยียงกะแซมจงงากะกองเมรีกะเล็กโนฮะจักกาบะชองกะจูดีฮะรีสตอรันบาดกะละอองยะละกะจองกะคุณจูดียาคุณยินเล็กโนชะเยียงงำสุตนาดปันชองสะหังเนกะจูดีกะละเซียวลิงงอบะเลยบากะกะมีจงกามาร์ซันวันนะตอยเลดกะละอองยะกาบันเล็กโนชะเยียงกะจูดีกะละกะลีบะเลยเมยเจอายุกะกองเวรีกะละอองจูดีงำสุตนาดยะพีคุณบะพิญญะทอบัดอูเอดวินอูเดยอุคันนะไกอูเดยรูอุคุณบัดดกกะกองเมรีกะละอองยะกะจูดียาคุณยินเล็กโนนังเนบาดงำชะยะพีบะพิญญะทอบัดอูเอดวินเดยอุคันนะอุบะบาอูเดยรูอุคุณบัดดกกะจูดีกะละอองงำสุทุเมยกะเอพิมุดบันอองมะเลยเมยพิเลกุมเนกะเอกะจิงมุดจงพีหากะปอร์บากะกมีบาดกะจูดีกะดังยะกรันอูเอดวินอุละวันลาบยะกีบาดอุละอองจูดีบะอีดเอจงากะกองเมรีมาร์สันโยอีอูเอดวินกะลาบิตาร์ยะอูบาดกะละอองเพชนังเนวัดจวนฮะจานกะคุณจงาบาดวัดจุคมิลันตีบะพิญญะบัญญะทอบัดกะคุณจงากะจูดีกะละอองเมยงันยะทอตังบาดอูเอดวินอูเดยอุบะอีดจงาบาดอุเดยรูอุคณะอุบะภากะกองเมรีกะละอองยะละกะจงกะคุณพิลาบักละคุณอุนีอุบริวอีจะพีกะจูดีกะละอองบะเลยเมยพีอองกุมตางะติบบาอูเอดวินอูอีจังากะกะมีจองกะจูดีกะปันสงุทุยะละกะจงกะคุณบาอูเอดวินอีจักกาอุกวะตังยะกะปิซาจงกาบาดงะละยอสเงาละกิจองกิสกอร์บาดกะดุรขมัดจงอูรุกะบะตายชัยบาอูเอดวินดันจิงมดบัญญะทอบัดพีบาอูอีดเฮนไรอูดอนจิงมดบัญญะทอบัดพีดังนามารบาพีเดกะคุณรุสปาอูเอดวินอุละอองจูดีอีเมจงพีอิมสุตนาดยังาอีสิพายังาเฮนไรตุติบบังอีดพายะพีอูเอดวินอุละอองเบียงจูดีอีเมจงพีอีทอบนามารบาอิมสุตนาดยังาอีกว่าบางงาบัดพีเนี่ยจังไงเนาะกะจูดีกะละอองบะเลยเมยพิเลกุมเนงะเดกะคุณจงพีกะกมีจองกะจูดีฮะบากะโยอีบากะคุณจงกากำเงจะละกะจองกะกมีกะกองเมรีกะละยะทุยะกะเอกะบากะลาบยะอูเอดวินฮะตอยเลตบาดอูเอดวินเดยอุคณะบะบา
udairu ukun badok. Kakmi kala ong biang yang ka Judy. Judy ngalayo asngaw lot ba u Edwin uyakran badukpa la jong. To snu tu sekun ba u Edwin ukwa banya tobat pi. Tang namar ba pide ka kun maruspa. Kakong Mary kala ong. Judy ngade kakmi jong pi. Tongait yang ngakun ngaya tu ya pi ya ka jing shisha. U Edwin ula kenik tien. Bat ula ong. Judy balay pimsanya sa yanga. Wat ino yanga marway. Ngan sayap kadangan do ya pi. Kakmi jong ka Judy kala ong. Labiang wat jubun ketin syu. Ngam kwa syu banyo sngaw ya ka jingkran jong pi u batok wa syukor. Bat nantu bunta kasngi. Pimton jinga day syu bat kakun jonga. Ya Judy nya lek no. Kakong Mary bat la kakun. Kimi no na restoran. U Edwin marway usyong ha restoran. Bat ula ong. Judy pimla ban i yang akum ne. Piha banya toa bat nga. Bat kaplan jong nga bat ipa. Kan num long le no e. U Edwin ula ong. Ngahap anyara pi ipa jong nga. Henry kikam business jong i baro. Kinsa julor lot. Bat nganya toa tang bat pi Judy. Ngade banyo ya kaspa kapo jong pi. U Edwin ula bitar marway ha restoran. Na marba ula syai ha ka Judy bat kakmi jong ka. Kat ba kakmi bat ka Judy kidang syong kali. Ka Judy kala ong. Ngamla bat ngej. Bat ngatip ba u Edwin u i chisha yanga. Kakmi jong ka Judy. Haba ka yok sngaw ba ka Judy ka ong. Ba u Edwin u i hok ya ka. Kakmi jong ka kala ong. U Edwin i kun ya pi. Bat nga ay ngu ya ublay. Ba ula pan yok sngaw yanga. Ya ka jing plan jong u Edwin bat ukpa jong u. Ka Judy kala ong. Kumno may u Edwin unut banlek kumne yanga. Utip banga i chisha ya u. Kakmi jong ka Judy kala ong. Kakentin ban ong nga hok kalong kabasuk hun. Henry ban pan i pat kalong kaba e. Kakmi kala ong biang. Pihak ban singaw tu no kun. Ba u Edwin day u kena u babha. Bat nang ne syakmat. Pan kut no ka jinga day jong pi bat u Edwin. Baro kin sayaj bej ya jenti. Ka Judy kala ong. Ngakwa may ban kran u Edwin. Balay ulek kumne. Uha ban pensya yang nga baro. Kakmi jong ka Judy. Kala maya ka. Bat kala ong. Balay pila bit ne kumno. Habang ngala ong ya pi. Pide ban kierno ya u nadu menta ka klip mat. Kakmi kala bitar palat. Kala ong. Wat kran ay syu. Ngam kwa ban yok sngaw. Enda ka Judy bat kakmi kilawan poy haying. Ka Anita kala ong. Are kongkong pilayawan se. Ka Judy pat namarpa kadai ka basngaw meng. Kala ong. Sngap jar wat jukran yang nga. Ngam itenat ya pi. Kakmi jong ka Judy. Haba kayo i ba ka Judy ka pan i jing dom ya ka Anita. Kala ong. Judy klik no asya kamera kun. Ngan sangwan mga. Ka Anita. Na marba kalong ka ba isen ay. Kalakali ya kakong Mary. Madam. Balay. Jia ayu madam. Balay ikongkong idom. Kakong Mary kala ong. Lelay Anita. Piladap kam ne em. Ka Anita kala ong. Ngaladap madam. Kakong Mary kala ong. Kilit no Anita. Sawan la syay. Ka Anita kala ong. Madam. Isar Stevenson. Menne iwan hang ne. Kakong Mary kala ong. Kublay sibun Anita. Bapila pentip yang nga. Bat ngan sa phone niya u Stevenson. Enda ka Anita kalawan poy haying la jong. Kakmi jong ka Anita. Kala kili. Anita. Kumno ka menta kasngi kalong. Ka Anita kala ong. Kibyang may. Henry. Ngayo i ba i madam jongi. Ikuslay bha. U Edwin ulaya tu i ukpa jong u. Baka kemi jong ka Judy. Kalayo asnyaw lot ya kajingya kran jong u bat ukpa. Ukpa jong u Edwin. Ula ong ya ukhun. Kumno Edwin baka kemi jong ka Judy. Kayo asnyaw lot. Habang ya kran nakafon. U Edwin ula ong. Pa ngamla banyarap ya pi. Namar ka Judy ka kongu ya nakajong ka kemi. Ukpa jong u Edwin. Ula ong. Em kun. Pihak banyarap ya nga.
Henry ngin satu no kam business jongi. Ukpa ula ong biang. Pihak penyatwa bat kajudi. Edwin ula ong. Kumnu pa nganyatwa bat kajudi. Kajudi kam ngechu yanga. Bat ngamla ban pensengu tu kemi jong kajudi. Ukpa jong Edwin. Udai ubakwa spa. Ula ong. Klet no kemi jong kajudi. Ngadon ke idea ke babes. Baka judi kan hap ya tok tang bat pi kun. Pi tip te kun. Baka judi ke iit bahaya pi. Ukpa bat Edwin. Ila pelan. Ukpa jong Edwin. Ula ong ya ukun. Pi tip te kun. Baka judi ke iit bahaya pi. Bat kan ino. Wat ya ke kemi bat ya ke ying ru. Namar ba kamla ban im klem ma pi. Edwin ula ong. Ke kata ke plan jong pi pa. Ukpa ula bata ya Edwin ya ka plan jongki. Ba kumno ban pengop ya ka judi. Ba kan yo ban nyato bat Edwin. Ka judi ka syong ngusi marway hakam ratia. Bat kalakran marway. Balay Edwin ule kumne yanga. Ngan fun ya une kumno. Ngan kili ya ka jing shisha. Ka judi kalaong. Ablay. Kumno ngan le. Ngamla ban klet ya Edwin. Henry ha kata kapor. Ka phone jong ka judi kalaring. Bat day Edwin uba phone nya ka. Ka judi kala shim ka phone. Bat kala ong. Balay pi phone nya nga. Sak pat pidang non kam nya nga. Edwin ula kren laki kentin iit. Bat ula ong. Nga iit ya pi judi. Ngam kwa kaspa jong pi. Henry nga kwa banyak tok tang bat pi. Edwin ula ong biang ha ka judi. Pi tip de ba iit. Ba imay jong pi imso tenat ya nga. Day namar kata-kataw. Itok ya pi. Ikwa ban punya janga yangi arngot. Ka judi kala ong. Balay pi ong kumta. Imay jong nga imla ban lek kumta. Edwin ukran daki kentien jali ja ha ka judi. Kenang ba kan ko ngu ya Bat ula ong si ong. Ba nga iya ja pi judi. Nga kwa banya tok tang bat pi. Ya kaspa jong pi. Ka judi bapli, ka ngej ya kentien jali ja jong Bat kala ong. Ngaru Edwin, nga iye tang ya pi, nga perkat tang ya pi. Bat nga kwa banya toru tang bat pi. Edwin ula ong. Nga tip judi bapi iye janga hadu kata-kata. Yangin ya tok nok la syai kasngi. Ka judi kala ong. Kumno ngin shim kat ya kane karai. Ap nganda ya kran shua bat imay. Edwin ula ong. Judi, pila ban pet no na yeng, wan no bat nga. Pitip ba nga iye japi hadu kata-kata. Edwin ula ong, wan no kloy judi, ngala ap ya pi habar. Ale no bat nga, ngin ya to no kloy. Namar ngam kwa bandu ya pi. Ka judi kala ong, balay pi ong kumta. Kat ya kane karai, kamla ban long. Edwin ula ong, judi, ngamla ban im klem ma pi, nga kwa ban ya salang no bat pi. Ka judi kala ong. Edwin ngamla ban shim kat ya kane karai. Ap nganda ya kran shua bat imay. Ka judi kala ong biang. Edwin klik pai no siya yeng. Ngin siya kendu la syai. Bat ngakular bangan ya tok tang bat pi. Edwin ula ong. Ngam tre judi ngada piru pimlet lang bat nga. Pitip ba imay jong pi im sultanat ya nga. Edwin ula ong biang. Lada pimwan bat nga judi. Ngan penyap no ila jong hang ni hapelau jong pi. Ka judi kala ong. Edwin, wat le kumta. Pitip banga iya ja pi. Ngaru ngakwa banya sa ringkat no bat pi. Edwin ula ong. Lada pi iya janga hadu kata-kata. Wan no menta ngala ap ya pi habar. Yang ngin ya to no tang baro arngot. Ka judi kala ong. Balay Edwin pile kumu kulung. Pi penting nga. Ka judi kala ong. Tongan sawan, pitip teba iit, banga iit jepi hadu kata-kata. Edwin ula kemen bah, bat ula ong. Pide shisha kaba iit jonga, ngala api pi habar, wan no menta. Edwin bat ka judi, kilapan kut no ya kajing kran phone. Ka judi shua bakan mi na yeng, kala ong. Ngahab ban ino ya imay bat ya ka yeng. Namar ngatip ba imay jonga im sultanat ya Edwin. Henry ngapat nga iit ya Edwin. Map yang ngamay, ngahap ban shim ya kane karai. Namar ngamla ban janga ya Edwin.
ka Judy kala mi na yeng ha ka porshi tang miet bat kala lej bat u Edwin shaying jong u Edwin ulaya lamno ya ka Judy shaying la jong ban pen kre ya ka jinga tho jong ki ka Judy kala ong ime in sakibit na mar ka jingle jonga u Edwin ula ong ba iet wat ting se la shai ka sngi ka dai ka sngi ba nga bat phing ya tho no yangin ya lej no banta haba pai sha u Stevenson kat ba u Stevenson udang shongkai marway ha kamra shongkai ula perkhat marway bat ula ong balay nga super khat bek tang ya ka Anita imat ngala it ya ka u Stevenson ula ong nga kwa bani kendu biang ya ka Anita bat nganya thuno banga iya jaka bat ha kata kapor ka kemi jong u Stevenson kawan ha kamra shongkai bat kala ong balay khun pi perkhat ayu kumnu i Judy ilong u Stevenson ula ong ka Judy kamdan hayeng ngaya kendu tang ya ka Anita ka kemi jong u Stevenson kala ong o ngala sniu thu pi kendu tang ya kanong trei u Stevenson ula ong hoot mei ka Anita kalong ka kena ka batip sngi kalong ru ka badon buram dan akor ka kemi jong u Stevenson kala ong ngam kwa banyakan ai syapang ka nong tre jong ka kong Mary balay khun paper khat tang ya ka Anita u Stevenson ula ong balay mei jia ayu ya pi balay pi isi ya ka Anita ka kemi jong u Stevenson kala ong ya u sengap shen ya khun ka Judy ka dei ka khun ruspa bat ka ya dei ba bat pi ru pi dei u khun badon ba em pi dei ru u balanang na start pim dan kam ban perkhat ya ka tu ka nong trei u Stevenson ula ong ngam itenat pi me ya ka Judy ka long ka briu ka balek ba he ngam kwa bandang ya kendu biang bat ka ha ka miet ka badum u Edwin bat ka Judy idang ya janti ban lek saying jong u ka Judy kala ong Edwin ngam sneu klan tang namar bangala perkhat pala ti imei u Edwin ula ong what you think sa ba yet barak khoi kin sayat bet nang ni sakmat bat ngatip ba imei jong pi i yet bhaya pi Henry wadu jingkerman imei jong pi in sapudiang yang ngap ya pi hadin bang la dap ya tho Henry ka ba kongsan menta ka dei ba nga bat pi ngimla ban ya jinga iwe tengi don kam shua bangin ya tho no ka Anita bat ka ringki idang ya lek kai kat ba ka kemi jongki kalayo tia lengai Henry na marba ka por kala mit palat ka Anita kala ong ya la kapara hep yangin tia no na mar la shai ka sngi nga haban lek bela ha ka step ka babut ka kemi jong ka Judy kala iwat ya ka Judy ha kamra tia ka kong Mary ka wat ya ka khun ha kamra sum ha ki jaka shongkai ka wat ru sha phalau Henry kam yo i ya ka Judy ka kong Mary ka shong kuslai ha kamra shongkai na marba ka khun jongka kam don ha yeng u Edwin mat ka Judy kila depen kre banat ya tho no ka Judy ka perkhat na marba ka klemet thu e ka kemi ba kan ya tho no bat u Edwin kumta kam nang shu ban le e ka sa ha jing perkhat na mar kam snu dei ban shu i jendat ya ka kemi bat ya ka yeng ka sem jongka ka Judy kala ong Edwin nga kan mawi imei nga kwa ban fu ni imei khandiat u Edwin ula ong balay ba iet pila biet ne kumno pila tip te ba imei jong pi imso tunat ya nga u Edwin ula ong ba iet ka por kala de yangi bangin lek no in pendep shuai ka jinga tho in sia tu i imei jong pi hadin yano mentang in lek no namar om dan por shu ka Judy kala ong u Edwin nga kwa bani kren shuai imei khandiat nga tip ba imei jong nga i iet bhaya nga ngamla ban le lendat i imei u Edwin ula ong ka por kala slam palat yangin pendep shuai ka jinga tho jongi sia kren i imei jong pi hadin enda ka Anita kala wan poi hayeng jong ka kong Mary kalap ba ka kong Mary ka shong kuslai marway ha kamra shongkai ka Anita kala kali balay kong pi kuslai kat ne pi song si tom ne kumno ka kong Mary kala ong ka Judy kamdon hayeng ha kamra ru kamdon ngalapet ya ka shane shatai tang ba ngam yo i
ngam tip shanu ka khun jonga ka lej ka Anita ka laong ti shanu I kongkong I lej ka kami jong ka Judy ka laong ngatip ba ka khun jonga ka don bat u Edwin haba u yo I ba ka Judy ka la perkhat kam nang shu ban le ai u laong nya ka ngan ai por pisan minit ngan ap pi shabar ka Judy haba ka don marwai ha kamra ka laong ngahap ban shim nya ka rai ka babha ngamla ban chupan klumar kli ila de kat ne tang namar ba ngam ko ngu I mei haba u Edwin ula let shabar ukpa jong u ula kli shanu ka Judy ngihap ban net no banta ka por kam ap yangi u Edwin ula ong wat kuslai pa ka Judy kladep kret ap ilawan artat nginum artatin shu I Judy inya thok tang bat nga ukpa ula ong wat ailat baka Judy kan nyok banyak keren bat kami jongka u Edwin ula ong platip tepa baka Judy ka iya janga hadu kata tangwa ka Judy kam tip ai banga ngam iya jaka ngakwa banyak thok bat ka tang namar baka de ka kun ruspa omba nga iya jaka u Edwin ula ong biang ka Judy ka biet palat kam snutu Henry up ngana dep ya thok shwa bat ka ngan shimlot ya ki jingdon jing em jong ka baro bat ngidon kam man penhe ka business kat ba u Edwin bat dukpa idang ya keren sapang ka plan jong ki ka Judy klaken det kum bayu tudang pesen haba ka yo sngow ba u Edwin I jaka Henry usukwa ban ya thok bat ka tang namar ba ka de ka kun ruspa omba u I jaka u Edwin ule kum u bom tip bat ula ong Judy kapor klate yangi bangin lej no ban ya thok ka Judy kala ong ngap char to ka shentur ba syukor jong phi mentang lak tip lot ka jinglong jong phi ngam simpoi berkhat ba phi kwa ban ya thok bat nga tang namar ka spa ngadang mot ba phi ye janga Henry phla thok phla syukor nga ka Judy kala ong biang Edwin balai phile kumne yanga phitip banga ye ja phi ngala ino ya imei ba ka yeng ka sam jonga balai Edwin phile kumne ka Judy kala ong ngala isi ya phi Edwin ngam kwa shu bandang yo I ya ka dur khmat jong phi ngan lej no manta sha yeng bat imei ngam tre shu bat nya thok bat phi u Edwin ula ong em ba it phi ba kla tharai tang ba ka Judy kam ngai shu wat la kam sim la ko ngu ya ka jing ong ka kmi Henry menta kala yo snow de la ki jong ki skor kala yo I de la ki jong ki khmat ki ei ka ba u Edwin uplan utmu banya thok bat ka tang namar ka spa bakadon ka Judy kala ong ka por ya nga menta kadang biang nga klampat yo banya thok bat phi menta ngalit phai no sha yeng bat imei u Edwin la shu ban le kumno namar ka Judy kala yo sneu hi de la ki jong ki skor bat ula ong ka nganum sha ya phi ba phin lej nang ne lada phim tre banya thok bat nga Henry menta ngadon sakawai ka plan ngan kidnap phi bat ngan dawa pisai imei jong phi ka Judy klas ngeu bita le ki jing thmu bat ki jing mot jong Edwin kala ai shi thap ya u Edwin namar udon ka jing thmu ka basneu ban panjot ki wei Henry ban pan bha pat sayeng la jong kumta ula sho ya ka Judy bat ka Judy kala kelon hamadan in sia kendu biang ha ka next video ka benta ka bakhandai bat ke ei ka bachia hato ka Judy kadang imne klayap na marba uba ie jongka ula sho ya ka paralog lada episode ya ka jinga thu khana so like share comment but subscribe ya ka channel